To ha kane ka sngi nga don ban hikai ïa phi kawei pat ka jinghikai kaba donkam na kane ka ktien ka jong U Blei. Shi kane ka jinghikai kaba nga don ban ai mynta ka sngi, ngam ju kham kren ïa kane ha ki jingïaseng lane ba ngan hikai bun sien ïa kane, namar ngam da kwah eh ba ngan kren ïa kane ka subject sha ha ki jingkren ki jong nga na ka por sha ka por. Namar nga shem ba teng teng nga lap ba ka jingkren kaba ïadei bad ka kam pisa tyngka ka pynsngewthuh bakla ïa kiba bun ki briew bad ba ki briew ki pyrkhat ba lehse lada ngi kren man la ka por ïa kane ka jingai, ïa kane ka pisa, ka jingai jong ngi sha ka kam U Blei, lehse ïoh ki briew ki shim pynban ba ngi don ka dohnud na ka bynta ban ïoh nong lane ban don jingmyntoi ei ei na kane ha ka jingim jong ngi shimet. Hynrei ynda nga pule pat ïa ka Baibl, nga ïohi ba ka kren bun bha ïa kane ka phang ha ka jingïadei bad ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Te ha ka jingïadei bad kane, hooid ngan ym kren eh shibun. Lehse ngan kren ha kane ka voice message kaba mynta, lada ka don ka jingïalam ngi lah ban kren sa ha kawei pat ka voice message kaban wan. Hynrei lada ka long nga kwah ngan kren tang ha kawei ka nongrim, bad kata ka dei kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, ka jingai ha ka nongrim jong ka jingai ei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan kren katto katne, ngam ong baroh. Hynrei katto katne ngan kren ïa ka jingai kaba ha ka nongrim jong ka jingai ei. Phi na pule ïa kane ka Baibl, khamtam lei lei ha ka Testament kaba thymmai, khamtam ha ka jingthoh ka jong u Apostol Paul, ka jingai sha ka kam ka jong U Blei, nga i kam don jingmut shuh ïa ngi ba ngin don kino kino ki kynja hukum ne ki kynja, ngan ong kumno, ki kynja jingbuh ban da thew, ban da, mo, ban ong noh, ban da ïakheiñ, ban da ïa, mo, ban da buh kumta. Namar nga ïohi ba lada ngi sngewthuh ïa ka jingai ha ka nongrim jong ka jingai ei ka jong U Blei, nga nud ban ong ba kane ka dei kaban pynroi ruh ïa phi. Ym dei tang kata ruh, kaba pdiang ha khmat jong U Blei. Kaba lai ka dei, phin ïohi ba kaei kaba phi ai ruh kan long ka jingkyrkhu sha ki briew. Bad kan dei ruh kaba U Blei un da pdiang hun ïa kata ka jingai ka jong phi. Namar lada phin shu pule ïa kane, lehse ngan kren khyndiat ïa kane na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi. Da phi pule wat naduh ka Testament kaba rim, naduh ba ka dang sdang ka Genesis, mo, naduh ba dang sdang kane ka pyrthei ruh, phi ïohi kito ki arngut ki briew kiba long shipara trai, ki khun jong u Adam ka Im. Kata ka dei u Kain bad u Abel. Da phi peit ïa u Kain bad u Abel, u Kain u dei u nongrep, u Abel u dei u nongri langbrot. Bad da phi pule kitab Genesis lynnong ba 4, ngan ym da kren, ym da pule kane, ngan shu pynshai nangne. Phi ïohi ba ynda hadien ba u Kain u lap ba ka jingmih jong u ka la nang roi, u don ka dohnud kaba dei ban ai ka jingainguh sha U Blei. Bad u ai na ka jingmih jong ka khyndew. Bad u Abel ruh u bud lang ïa ka jingai ka jong u hynmen jong u sha U Blei. Namar ma u dei u nongri langbrot. U ai na ki langbrot, ma na ki mrad kiba kham sngaid bad kiba kham, kiba la kha nyngkong, ong noh kumta. U la wallam na kaba kha nyngkong bad na kaba kham sngaid. Phi i, lada phi pule bha hangne, phi ïohi ba ka don ka jinghikai jong ka jingai nangne. Ba ïa ka jingai ka jong u Kain, U Blei u khlem khmih hun. Ha ka ktien English ka ong u khlem respect, u khlem da burom. Katba ïa ka jingai jong u Abel, U Blei u da burom. Phi, kane kaba nga kwah ngan wanrah ïa phi kane ka por, phin sngewthuh balei ïa ka jingai ka jong u Kain U Blei um burom. Balei ïa ka jingai ka jong u Abel U Blei u burom. Ka daw ka dei, lada phi peit bha hangne, don kiba ong ba u Kain u ai na kaba tam ba lait. Ka khlem thoh kumta. U wanrah ïa ka, u wallam na u soh jong ka khyndew ban long ka jingainguh ïa U Trai. Ka mut u wanrah, ka khlem da thoh ka Baibl, nai ngin ym pyntam, ngin ym pynduna. Ka khlem thoh ba u Kain u ai na kaba tam ba lait. Nga ngeit u ai na kaba bha, kaba mih na ka khyndew. Bad u Abel u ai na kaba, mo, na kaba kham biang, na kaba kham bha. Ka da mention kumta. Phi dei hangta nga kwah ngan ong phi namar ngi shah ïohsngew ba u Abel u ai na kaba tam ba lait bad u Kain pat u ai na kaba kha nyngkong bad na kaba kham sngaid. Bad U Blei u pdiang hun lane u peit, u burom ïa ka jingai ka jong u Abel. Ynda phi pule bha ïa ka Baibl, ka jingshisha ka don ka nongrim ne kaba khraw. Ba ka jingai ka la don naduh nangne ba U Blei u kyntait bad U Blei u pdiang. Kata ka dei kaba nga kwah phin ïoh ïa kata ba phin da nang ban phiah na pdeng. Ba ïa ka jingai ka don kaba U Blei u pdiang bad ka don ka jingai kaba U Blei um pdiang. Te balei um pdiang ïa ka jingai jong u Kain, lada phi ïit tynrai tang na ka lynnong kaba 3 jong ka kitab Genesis. Ruh ynda phi pule bha ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi lap ba U Blei u la da tim de ïa u Adam bad ïa ka Im. Bad u da tim ruh ïa ka khyndew, u da ong ba, mo, u da ong ba, mo, nga la tim ïa ka khyndew na ka bynta jong me. Phin da pule ba u da kren ïa ka jingtim ïa kane ka khyndew. Bad phin da peit ba ynda ba u Kain u wanrah na ka jingmih kaba na ka khyndew, U Blei um pdiang. Namar ka thew ïa ka jingtim, kano kano ka jingai kaba mih na, kaba dang don hapoh ka jingtim. Lada phi ïoh ïa kata ka nongrim kan ïarap bha ïa phi. Phi, lada phi wanrah ïa ka jingai kaba dang hap hapoh ka jingtim, kam long kaba pdiang ha khmat jong U Blei. U Abel wanrah na ka langbrot, ka dei kaba thew lypa ïa U Jisu Khrist. Kaba kren ba U Jisu un sa wan sha kane ka pyrthei, un sa ïap la ka diengphna. Bad da kata ka jingïap jong u, un wallam ïa ka jingai. Na kata ka daw ynda wanrah da ka langbrot, bad da kaba kham sngaid na kata ka langbrot, ka dei kaba lait na ka jingtim. Phin ïohi ba ka dei kaba U Blei u pdiang hun ïa katu ka jingai nguh jong u Abel. Hynrei katu ka jingai kaba u Kain u ai, u wanrah na ka jingmih jong ka khyndew, ka khyndew katu ka por ka hap ha ka jingtim. Phi dei na kata ka daw, da phi wanrah ïa kano kano kaba dei napoh ka jingtim, kam don jingkyrkhu, U Blei um kyrkhu, bad um pdiang hun, haba um pdiang hun ka mut kam don jingseisoh, kam don jingkyrkhu ïa u. Bad phin da peit ha kane ka lynnong, phi shem ïa kane. Ba ynda haba u Kain u wanrah na katai ka khyndew kaba la tim, kam long kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei, nga repeat biang ïa kata. Phi i kane ka jingtim ka hiar. Phi poi ynda ka wan ka hukum ruh, U Blei u, ka don ka jingtim jong ka hukum. Phi pule kitab Deuteronomy lynnong ba 28, u bym lah ban pyndep ïa ka hukum u hap ka jingtim. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin sngewthuh ïa kane. Lehse ngin ïa ïaid shakhmat shuh shuh ïa kane. Ba halor jong kane ka nongrim ba U Blei um pdiang ïa kano kano ka jingai kaba na ka jingtim, U Jisu ynda u wan sha kane ka pyrthei, u wan ban ïap, ban bah ïa ngi na ka jingtim jong ka hukum, ong ka Baibl na ka shithi sha ki Galatia. Phi pule to lynnong kaba 3. Ngi ïa tip ïa kane, nga la ju kren barabor, u wan ban bah ïa ka jingtim kaba na, ïa, mut ban ong ïa kata ka jingtim kaba na ka hukum. Nga ïohi ba ka jingwan jong U Jisu ym dei tang ba u bah ïa ngi na ka jingtim jong ka hukum. Nga nud ban ong u wan ban ïap na ka bynta ban pyllait ïa ngi na ka jingtim jong katai kaba nyngkong ruh, kaba hap ha u Adam bad ka Im. Ka mut ha U Jisu Khrist ka jingtim baroh ka kut lut. Bad na U Jisu Khrist ka sa wan ka jingai ei. Phi dei hangta phin sa sngewthuh ba lada ngi wanrah biang ïa ka jingai kaba ïadei da ka rukom jong ka hukum, ka dei kaba pynkynmaw ïa ka jingtim, kam don jingïadei ei ruh ïa. Kam long ei ruh lada phi pule. Na kata ka daw ngan pyni ïa phi kane mynta ka sngi. Ngin ïa peit beit thik tang ïa kane mynta ka sngi bad nga da ngeit ba ka long ka jingshai ïa phi da phi pule ïa ka Baibl. Phi i u Paul u dei u briew uba don ka jingshemphang kaba kham kyrpang na U Blei. Ynda ba u hikai ïa ki bangeit ha kito ki por ïa ka jingai sha ka kam U Blei, phi i u khlem wanrah shuh ïa katai ka hukum. U khlem wanrah shuh ïa kawei pat. U hikai beit ïa kane kaba nga ai kyrteng ma nga mynta ka sngi, ka jingai ha ka nongrim jong ka jingai ei. Ïoh bha ïa kata ka ktien namar ngin ïa pule Baibl mynta ka sngi. Peit, ngan pule ïa ka shithi kaba 2 ki Korinth, ka lynnong kaba 8. Ngin sa ïa poi sha ka lynnong kaba 9. Phi pule ïa kane ka shithi kaba 2 ki Korinth, ka lynnong kaba 8. Phi lap na ka dkhot kaba nyngkong, ngin da ïa peit bniah ïa kane. U ong kumne: Namar nga pyntip ha phi ruh, ko para bangeit, shaphang kata ka jingai ei U Blei ïa kaba la ai ha kita ki balang ha Makedonia. Phi i, da phi pule Baibl, ngam kwah phin shu pule kumto. Da pule, da pynshong nongrim ïa iwei pa iwei i kyntien iba la thoh ha kane ka ktien ka jong U Blei. Phi i, da phi pule hangne u ong, nga pyntip ha phi, ko para bangeit, u kren ïa ki balang ngeit. U kwah ban pyntip sha ki para bangeit. Ma nga ma phi ngi dei ki para bangeit, ngi dei ki balang ngeit ïa U Jisu Khrist. U ong kumno? U ong, nga kwah ban pyntip sha phi, ko para bangeit, shaphang kata ka jingai ei U Blei ïa kaba la ai ha kita ki balang ha Makedonia. Phi i, kane ka dei ka ktien kaba shai bha kaba u kren beit thik ïa ki balang kiba don ha Makedonia, shaphang kata ka jingai ei kaba la ai ha kita ki balang. Kaei kata ka jingai? U ong kumno? Kumno ba ha ka jingtynjuh bakhraw ka jingjynjar, ka jingdap bad ka jingkmen jong ki bad ka jingduk sat jong ki, ki la roi kyrhai haduh ka jingshlei ka jingai kylluid jong ki. Namar katba kum ka bor jong ki nga phla shisha bad palat ïa ka bor jong ki, ki la sngewbha hi ban ai. Phi i, kata ka dei ka jingai ei kaba don ha kine ki balang ha Makedonia, ïa kiba u Paul u da kren kyrpang bha ba ka jingai jong kine ki briew kam dei ba ki riewspah. Ka jingai jong kine ki briew kam dei ruh ba ki tieng ïa kata ka hukum. Ka jingai jong kine ki briew kam dei satia ba ki ai namar ba ki la mlien ïa ka hukum, nangta de ba ki tieng ba ïoh kim ai kawei na ka shiphew, ki hap ka jingtim. Kam shym don kum kata. Ka jingai, ka Baibl ka ong kumno, kumno ba ka jingtynjuh bakhraw ka jingjynjar, ka jingdap jong ka jingkmen bad ka jingduk sat jong ki, ki la roi haduh ka jingshlei ka jingai kylluid jong ki. Kaba mut kine ki briew ki dei kiba don ka jingjynjar, ki don ka jingduk sat. Tang ba kine ki briew ki don ka jingdap jong ka jingkmen. Ynda ba ki don ka jingdap jong ka jingkmen, ki roi kyrhai haduh ka jingshlei jong ka jingai kylluid, namar ki ai sha palat jong ka bor jong ki. Phi i, kata ka dei ka jingai kaba ha ka nongrim jong ka jingai. Wat leit demand na ki briew, ka hukum ka demand, ka jingai ka wallam ïa ka jingkmen ha ka dohnud jong u briew. Ka hukum ka dawa, katba ka jingai ei ka pynkhih ïa ka dohnud u briew ba un leh ei ei kaba kham bha, namar ka don ka jingkmen hapoh ka jingai ei. Phi i, na phi pule hangne u ong kumne, sngap, u ong, ki da ïakyrpad ïa ngi da ka jingkyrpad kaba jur ba ngin shim ïa kata ka jingai bad ïa kata ka jingsyllok ha kaba ïasam ïa ka ha ki riewkhuid. Phi i, ynda phi pule bha ïa kane u ong kumne, to ngin ïa pule na ka dkhot kaba 6, u ong, kat haduh ba ngi la kyntu ïa u Titus ba kumba u la lah sdang mynshuwa kumta ruh un pyndep noh ha phi, sngap bha, bad kumba u la lah sdang mynshuwa kumta ruh un pyndep ha phi ïa kane ka jingai ei ruh. Phi, ka jingai ei kaba la kren ha kane ka balang ha Makedonia kam dei ka jingai ei kaba pynim. Kane ka jingai ei kaba kren ne kam dei ka jingai ei ba ki lah ban ïalap, ban kren, ban jop mynsiem ne ban leh ei ei. Kane ka jingai ei kaba ka balang ha Makedonia ka don, ka dei ka jingai ei kaba kyrpang kaba ki ïoh. Bad kata ka dei ki don ka jingai ei ba ki lah ban ai sha ka kam ka jong U Blei na ka jingkyrduh jong ki. Phi i, na kata ka daw nga la peit hangne kane ka ktien jingai ei ka bun bha kane ka shithi kaba 2 Korinth lynnong ba 8 bad ka lynnong kaba 9. To ngin ïa pule lut, ka ong kumno. Ka ong, dkhot ba 7 ngan pule. Hynrei kumba phi la roi kyrhai ha kiei kiei baroh, sngap bha mo. Hynrei kumba phi la roi kyrhai ha kiei kiei baroh, ha ka jingngeit, ha ka ktien, ha ka jingtip, ha ka jingminot baroh, ha ka jingïeit jong phi sha ngi. Peit u ong kumno. To sumar. To sumar ba phin roi kyrhai ha kane ruh ka jingaiei. To sumar ba phin roi kyrhai ha kane ruh ka jingaiei. Kaei kata ka jingaiei kaba ki dei ban roi kyrhai? Ki la dep roi ha kiei kiei baroh, ha ka jingngeit, ha ka ktien, ha ka jingtip, ha ka jingminot, ha ka jingïeit ïa ki briew jong U Blei. Ki la dep roi ha kita. Hynrei u ong to da sumar, ka mut da phikir bha, da peit bha ba phin roi kyrhai ha kane ruh ka jingaiei. Kaei kata ka jingroi jong ka jingaiei? U ong kumne, dkhot ba 8 u ong, ngam kren kumba da ka hukum. Phi ïa hangta nga shait kwah ïa ki briew ba phin ym sngewthuh bakla. Ym dei ba nga pyrshah ïa kawei na ka 10. Ym dei ba nga pyrshah ïa ka hukum. Hynrei phi hap ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. U ong ne, ngam kren kumba da ka hukum ha ka jingïadei bad ka jingai bad ïa ka, sha ka kam ka jong U Blei. Ha kaba phi ai sha ka kam ka jong U Blei, U Blei um kwah ïa ngi ba ngin, u ong ngam kren kumba da ka hukum, ngam kwah ba ngan kren ïa ka jingai hangne ha ka rukom jong ka hukum. Phi, kata ka dei ka jingong jong u Paul. U ong ngam kren kumba da ka hukum. Hynrei namar ka jingsumar minot jong kiwei bad ban tynjuh ïa ka jingsngur ka jingïeit jong phi. Sngap, u ong kumno, dkhot ba 4 u ong, namar phi ithuh ïa ka jingaiei U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Ngam kren kumba da ka hukum. Hynrei nga kren ïa phi ba phin ithuh ïa ka jingaiei kaba don ha U Trai Jisu. Phi, ka eh katta katta ha kine ki sngi ba ki briew kim nang ban, kim treh ban pdiang ïa kata ka jingshai kaba U Mynsiem jong U Blei u pynshai ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka pateng ka jong ngi kaba mynta. Ba ngi pyrshang ïa ka ban kdiah ïa kiei kiei sha ka jingkwah jong ngi, sha ka jingbit jong ka jingshakri ki balang ka jong ngi. Ngi kwah ban kdiah ïa kane ka jingai ka rukom jong, ngi shu kwah ban shu pynlong ïa ki briew ba kin, kaba nyngkong ka dei ba ngi shu pynkular jubor ïa ki briew. Kular kumno? Ngan ong ïa phi kumne ba lada ngi ai katta, U Blei un ai ngi katta, nangta lada ngi ai ngin ïoh kumta, ngin leh kumta. Nga shym la ïohi ïa kane ba ka long kam, ngam ïohi ba kan don nongrim na ka Baibl. Ngam ïohi. Phi, kawei pat kaba ngi buh ïa ki briew ka jaka kaba eh ka dei kane ba ngi da wanrah ïa katai kaba na ka hukum ban ong ïa ki briew ba lada kim lah ban ai, mo, sha ka kam ka jong U Blei, ki hap ha ka jingtim bad ki, mo, ki hap ha ka jingtim bad nangta de, U Blei un phah, mo, kan don ka jingkyrduh, kumta ter ter nga ïohsngew. Lada phi pule bha ïa ka jingthoh jong u Apostol Paul, ka donkam de ba phin sngewthuh. Nga ïeng ne ban hikai ïa phi kane ba nga kwah te ba ngin ïaroi ha kiei kiei kiba dei bad ba ngin shakri ïa U Blei da ka lynti kaba dei. Phi, hangne u ong kumno, u ong, to sumar ba phin roi kyrhai ha kane ruh ka jingaiei. Kaei kata ka jingaiei? Ki la dep roi te ha ka jingïeit, ki la roi ha ka jingïeit, ki la roi ha ka jing, mo, ka jingtip, ki la roi ha ka ktien, ki la roi kine ki briew. Hynrei u ong sumar ba phin roi kane ruh ka jingaiei. Kaei kata ka jingaiei? Ka jingaiei ne ka dei ba phin ithuh ïa kata ka jingaiei kaba don ha U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Ba la u long uba riewspah, pynban u la wan long duk na ka bynta jong ngi, khnang ban pynriewspah ïa ngi da kata ka jingduk jong u. Ka mut ba u wan shane pyrthei, u wan kup ïa ka jinglong briew. Ka wan kup ïa kata ka jinglong duk, ka jinglong briew. Ban da ïap kordit ha la ka diengphna, ban leh aïu? Ban wallam ha ngi ïa kata ka jingriewspah jong u, ka mut ïa kata ka jingaiei kaba don ha u. Ba un ai ngi ka jingaiei, ba da kat ka jingaiei. Ba lada ngi ithuh ïa kata ka jingaiei, kawei na ka jingaiei kaba u Paul u kren hangne ka dei ka jingaiei, sngap bha, ka jingaiei jong ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Te ka daw nga sa thoh ïa kane ka, Muhammad, ba nga sa buh ïa kane ka jingkren jong nga, ka jingai ha ka nongrim jong ka jingaiei. Phi i, da phi peit bha hangne, peit ngin ïa pule nangne na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa pule na ka lynnong kaba 9, 2 Korinth lynnong ba 9, u bteng ïa kane ka jingkren. U ong kumne, sngap, ngin ïa pule, u ong: Nabad shaphang kane ka jingsynñiang sbai na ka bynta kita ki riewkhuid, kam donkam ïa ngi ban thoh ha phi. Namar ngi tip ïa kata ka jingsngew la kloi jong phi, ïa kaba la ïaroh na ka bynta jong phi ïa ki Makedonia, ha ka Akhaia, ba ki la nang khreh lypa, mynnym wei keiñ ïa ka jingshitrhem jong phi ba la pynkhih ïa shibun na ki. Phin da pule lut ïa kane, u ong kumne. To ngin ïa peit ïa kane, u ong ha ka dkhot ba 6. Hynrei lei lei ïa kane nga mut, ïa kane nga ong. Hynrei lei lei ïa kane nga ong. Uta uba bet khyndiat un ïoh ot khyndiat. Bad uta uba bet shibun un ïoh ot ruh shibun. Uwei pa uwei na phi katba u thmu ha la ka dohnud, kumta un ai. Ym na kaba sngewsih lane na kaba pynbor, namar U Blei u ïeit ïa uba ai da kaba kmen keiñ. Balei phi kwah ban ïaid lait nangne? Balei phi kwah ban kdiah ïa ka ktien ka jong U Blei shawei pat? Balei phim shim ïa kane? Kaba u kren beit thik ïa ka jingai ei kaba ïadei bad ka jingai sha ka kam U Blei. U da ong te hangne, u ong, lei lei ïa kane nga ong, uta uba bet khyndiat un ïoh ot khyndiat, uta uba bet shibun un ïoh ot shibun. Kata ka dei kaba long ka simple logic lada nga buh. Ka dei ka nongrim kaba suk ba phin sngewthuh. Namar ka jingai ka long kumba phi bet, ba lada phi bet shibun te phi ïoh ot shibun. Lada phi bet khyndiat phi ïoh ot khyndiat. Kata ka dei kaba donkam ba phi dei phin tip. Te kine ki briew ki la bet na ka jingma, phi ïohi ba U Jisu ruh u ong, kato ka kynthei kaba ai tang shi tamli ka ai kham bun, mane kiwei kiba ai kham bun, namar balei? Ka ai da ka jingai kaba ka la ai lut, ym don ei shuh kaba sah ka jingim jong ka, ka la ai la ka jong ka jingim, ka la ai lut ka dohnud. Phi i ka jingai ei barabor ka poi shata. Ba kine kiba ngeit nangne ki don ha ka jaka jong ka jingduk sat, hynrei ki la roi ka rai sha ka jingai ka lut. Ki la ai palat ïa ka bor jong ki mynne nga la pule. Balei, namar balei ngan ïathuh ïa phi, ym dei shuh da kaba pynbor. U Apostol Paul u ong, uwei pa uwei na phi katba u thmu la ka dohnud. Phi, ka jingai kam dei shuh te kaba phi ïakheiñ ban ong, nga ïoh tulop 20,000, ngan ai noh 2,000 nangta. Ngan nym da ngan pynduna ïa kata nangta ngin ïa ban pyntam ïa kata ruh ym long. Namar ba kata ka la dei ka jong ngi, kane pat de 2,000 ka dei ka jong U Blei. Wat leit leh de kumta, kumno te phin ïakheiñ. Sa pule sha kane ka lynnong kaba 9, u ong, la ngan shu pule shadien jong kaba 2 Korinth lynnong ba 9 ka dkhot kaba katno, kaba khatduh, ka ong kumne. Sngap ngan pule ïa kane ka dkhot kaba 15, ka ong, to long noh ka jingnguh ïa U Blei namar kata ka jingai jong u kaba ym lah ong shuh. Da phi sngewthuh ïa ka jingai ei ka jong U Blei, ba u la ai ïa kata ka jingai kaba ngim lah shuh ban ong, ngim lah thew te. Na kata kein ka jingsngew phi ai kumno sha U Blei? Lada phi la mad ïa kata ka jingai ei kaba U Jisu u la wanrah, phi la shem ïa ka jingai ei ha ka dohnud jong phi, nai ai te na kaba pynbor. Nai ai na kaba phi tieng ïa ïoh phi shah tim. Nai ai na kata kaba phi da kheiñ katno ngan ai. Ai na ka jingthew jong ka dohnud jong phi kaba phi thmu ka dohnud. Ym dei da kaba pynbor, ym dei da kaba sngewsih lane da kaba pynbor. Namar U Blei u ïeit ïa uba ai da kmen, ai da kata kaba kmen. Ai da kata kaba kumba ka don ka jingai ei jong U Blei ha ka jingim jong phi. Rung shata. Ai ba kata ka jingai ei kaba phi la mad ha ka jingim kan pynkhih ïa phi ba phin ai sha ka kam ka jong U Blei. Nai ai da kata ka jingai kaba, da kaba pynbor. Teng teng don ki briew ba pli nga shah ïohi. Da kim ai ruh sngew lehraiñ. Ynda ai ruh ym don shuh. Lane dang sngew bynnud. Kawei kaba nga ïohi eh, kaba nga sngewsynei ka dei haba ki don ha ka jaka kaba duk. Ynda peit ka bai ïing, ka bai light, ka bai um, ka bai dud, mo, ka bai skul, ki bai ki jinglut kiba bun. Ynda kheiñ pat de sa ka hap ai sa kane kawei na ka shiphew. Te lada ym ai kane kawei na ka shiphew pat ruh tieng ba ka ong tai kitab me la khih, lada ym ai shah tim. Te shu kheiñ duh shu ai kata ka jingai. Bad napoh jong ka jingïaseng ruh ki da peit ba la thoh kyrteng ha ka register. Itai khlem ai, itai khlem ai, ka mih sa ka jingsngewrem ruh ba khlem ai, leit jingïaseng ym sngewnud shuh. Ynda nang hap shuh ka jingduk sangeh pat ba imat ba nga khlem ai na kawei ka shiphew nga hap sa ka jingduk. Nga kwah ngan ong ïa phi. Ka Baibl ka ong namar kata ka jingai ei U Jisu Khrist kaba U Trai jong ngi. To ithuh ïa kata. Namar la u long uba riewspah, namar la wan lum duk ban pynriewspah ïa ngi na ka jingduk jong ngi. Ngi khlem lait te na ka jingduk namar ba ngi ai. Ngi lait na ka jingduk namar U Jisu Khrist. Namar U Trai u la wan long duk ban pyllait ïa ngi na ka jingduk. Nga kwah phin shem ïa U Trai, nga kwah phin shem ïa ka jingaiei. Nga kwah phin rung sha ka snam ka jong U Jisu bad ban ïeng tang ban ong, Trai, nga khlem siew ïa me, Trai. Ngam lah ngan, mo, ngan ai sha me, ngan outgive ïa U Blei. Ngam lah te ngan ai ïa U Blei ba ngan siew. Kata ka jingai ka bym lah thew shuh. Ba lada phi mut ban ai sha ka kam jong U Blei, nai ai na kaba pynbor lane na kaba sngewsih. Namar kan long beit thik kumba ai u Kain da kaba mih na ka jingtim. U Blei um burom ïa kata. Ai na kata kaba phi kmen ka dohnud, na ka jingaiei kaba don ha ka jingim jong phi. Peit u ong kumno, u ong, nga pule ka 2 Korinth lynnong ba 9 ka dkhot kaba 7, to ngin ïa pule biang. Uwei pa uwei na phi katba u thmu ha la ka dohnud, kumta un ai, ym na kaba sngewsih lane na kaba pynbor, namar U Blei u ïeit ïa uba ai da kaba kmen kein. Bad U Blei u lah ban pynroi kyrhai ka jingaiei baroh sha phi, khnang ba haba phi la don la la ka sngi ka jingdap baroh ha kiei kiei baroh, phin ïoh nang roi kyrhai sha ka jingleh bha baroh. Phi ïohi kane ba U Blei u lah te ban pynroi kyrhai ïa ka jingaiei baroh sha phi. Lada ka jingai jong phi, phi pynshong nongrim ha ka jingaiei ka jong U Blei, phin ïohi phi lah ban ai palat ban ïa kaba phi dei ban ai. U Blei un da kyrkhu ïa phi palat ban ïa kaba phi khmih lynti. Namar balei? Phi rung sha ka jingaiei. Phim ai shuh da kaba pynbor lane da kaba sngewsih, hynrei ka la don tu ka jingkmen ba phi kwah tang kumno ba ngan ai, ba ngan ïarap ïa kiba duk, ba ngan ai ïa kito kiba jynjar, ba ngan ai sha kito ki briew kiba donkam, sha kito ki briew jong U Blei kiba da ïalap shisha ïa ka gospel, ba ngan ïarap sha ka kam ka jong U Blei, ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei, ban ai. Nga shait pyrkhat ïa kane ba lada ngi lah ban pynsngewthuh ïa kiba ngeit ïa kata, mano phi bym kwah ban roi? Mano bym kwah ban roi ïa kane ka jingim? Baroh te ngi kwah ban roi. Balei ki briew ki ai sha kam U Blei, phi ïohi, la advertise haduh ha TV ruh ba lada phi ai kata hajar, phin roi kata. Balei ki briew ki ai, ki invest kumto? Namar balei? Ki kwah te ban roi. Hynrei ka dei ka ban bakla palat ba phi ai ha ka jingthew jong kawei pat ka rukom. Nga kwah wat pynshong nongrim ïa ka jingai ha kawei pat ka rukom. Nga kwah ba ngan wanrah ïa kane ba kumba ong u Apostol Paul ha ka shithi kaba 2 Korinth lynnong ba 8, ka dkhot ba 8, u ong, ngam kren shuh kumba da ka hukum. Phi i, ngam kren shuh kumba da ka hukum, ha ka jingïadei bad kane ka jingai. Ngam kren shuh kumba da ka hukum, nga kren ha ka rukom jong ka nongrim jong ka jingaiei. Ba ha kane ka jingaiei da phi pule, U Blei u lah te, phin long ka jingkyrkhu sha kiba duk, sha kiba kyrduh, phin long ka jingkyrkhu. U da ong ruh une kumba la thoh, u la bet kyrhai, u la ai kiba duk, ka hok jong u ka ïaisah bymjukut. Phi i, na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ïa kane ka jingai. U briew uba da ïakheiñ kumto, ba ai da kaba da ïa ksat da ïakheiñ, kato wat U Blei ruh um burom. Kaba ar, phi ruh lada phin ym roi, ka long pynban kaei kaei kaba phi shu long kum phi shu leh da ka bym banse, kata kam myntoi. Nga duwai mynta ka sngi, nga ong ïa phi ba ngan ym pynjrong ïa kane, ngan kren tang ïa kane lada ka long kaba lah. Nga kwah ba ngan da ai ïa kane ba phin dup sngewthuh. Wat leit sheptieng. Jisu la ïap la ka diengphna. U la mihpat na ka jingtep. U la bah ïa ka jingtim kaba hiar pateng na u Adam ka Im, na u Kain bad na u Abel. U la bah ïa ka jingtim kaba hiar pateng na ka hukum. Ba mynta ngi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingaiei. Bad kane ka jingaiei kaba ngi ïakren mynta ka sngi ka dei ha ka phang jong ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Ai ha ka nongrim jong ka jingaiei, wat leit ai ha ka nongrim jong ka hukum. Phin ïohi U Blei un pynroi ïa ka jingim jong phi. Na kata ka daw, to ngin ïa pule khatduh eh 2 Korinth lynnong ba 9, da phi pule da ka dkhot kaba 14 ka ong kumne: Da ka jingduwai jong ki na ka bynta jong phi, haba ki hi ruh ki ïohsngew kynmaw hi ïa phi, namar kata ka jingaiei kaba kor tam ka jong U Blei kaba don ha phi. U kren ïa kine ki balang kiba don ha Makedonia. U kyntu ïa ki bangeit kiba don ha Korinth ba kin ïohi kata ka jingai kaba kor tam kaba don ha ka jingim jong ki. U pynkut da u thoh kumne, to long noh ka jingmut ïa U Blei namar kata ka jingai jong u ka bym lah ong shuh. Te nga ruh ngan pynkut da kaba nga ong kumne. Ngim lah shuh ban siew kylliang ïa U Blei. Hynrei ka jingai jong ngi sha U Blei ka dei, ngi ai namar ngi la mad ïa ka jingai kaba da kat ka jingai. Trai, nga sngew ïa me A Blei ba nga lah ban hikai katto katne kane. Bad nga da kwah ruh ba kine kiba ïohsngew kin lait kyrpad na kata ka jingduk ka jingkyrduh, na kata ka jingeh jong ka jingim. Hynrei ba kin nang ban ai sha me Trai tang ha ka nongrim jong ka jingai. Nga ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.